Shubor nagaslem jong nongsan Hima. Kakit Tarari gawe ka Kinhon Roy na Nongsten West Khasi Hills District. Kalayo aban Mynsiem igi Nongïalam ka New Trap Youth Council ki bidang shapan bam smai ha ka Jingrwai ka balalong menta ka sngi ha community hall jayaw siap balum pelon. Kirkot kakit Tarari layo aban Roy tang sangut namar ki hap ki barit kidang pen kre na kamenta ka exam. Kirkot kakit Tarari layo aban Roy artli ki Jingrwai ka ni ka program ka bala pen ka Mynsiem ju ki Nongïalam kirkot ka HYC haringkat Basha khot sungha.